COVID is the only instance where oxygen is required. Oxygen could be required in mostly all serious medical conditions and emergencies where there is breathlessness and respiratory problem. We even learned that a few puffs of pure oxygen could keep us younger and the skin glow. Pure oxygen keep the children more active and brighter. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have. Kadba kajat penriu kadang yale kadbala banyada ya kejingwan rung kerthep jong ki barjala lane ki menderi hapo kabri uhun nyau trem ki barjala bat ki barri pat kim syam lakhain snap lane ting ya gane kejingyang scam jong ki khun samla ijri kajala katkum bala ban sakhi halor kane ka kam ka bala mi hakilat pathai khubor dang ha kine ki khandiat singi ki bala dam halor ka jingkam jong we ubreu ubadei na kajat penriu Nepali ba udei na kajat Syngkli kumala pau hakilat pathai khubor Menta kesengipat na kaliang jong kakur Syngkli hari Bhoi district kalakot yaute ubreu balatip kerteng kumu Arjun Gopal Tamang ubreu khun jong umon Bahadur Tamang ubasyong basa ha kasenong dihar bat ubalakha bat lahe lasan ha kane kasenong kumunong song ki nong yalam jong kakur Syngkli haba yalum yalang yala ki para longkenyi bat ki kur kenthei ki bakentup yau ba FA Syngkli ubreu presiden jong kakur Syngkli dihar unit Uba William Syngkli ubadeu presiden jong kakur Syngkli Bhoi district uba Baldwin Syngkli ubadeu secretary ka Sengkur Syngkli Bhoi district uba Prang Syngkli ubadeu presiden ka Sengkur Syngkli Eastern Bhoi uba T Syngkli ubadeu finance secretary na Eastern Bhoi uba BD Syngkli ubadeu secretary ka kur Syngkli na dihar unit rengkat kiwe de ki nong yalam kur ki bakentup ru ya ki longkmi ki badai na ka kur kenthei Kine kinong yalam haba ai jingkren kilong bakane ka jingkam jong uteu Arjun Gopal Tamang ba udei na ka kur Syngkli kalong ka jing penja burom ya ka longkur mankur ka ba longru ka jingkta ya ka jaj penriu khasi jantia hi baro kawai hagane kasngi la yoru ya ka jing pensyai na kinong yalam kur batru habayo banekren bat uteu Arjun Gopal Tamang ulong bahaga jingye kren kai bat ki parlok baya trailang ulakam ba udei na ka kur Syngkli henrei klempoi perkhat pat ba kane kan poi hadu une upon haba persyang ban wat jing tip syapang jong ulai thu ba utrei ha kawai ka company ka bala tip kum ka Linkwest Quipo Infra Limited haba page pat ya ki Khot kisla jong lalap ba penon kam bej da ka kur ka jat jong hi na ka kur Tamang bat omdon ka ba ula penon kam da ka kur Syngkli ha ki Khot kisla jong ton kong ni pen pau ke song yu le step wa ula sya smo bhai ban syong sipur na ka mata ni perkhat na bej ha bai de ki kam jong ka longkur ka long jat jong ni kham tam ha po ka ki snong dihar Nakaliang jongi kum ka kur Syngkli dihar ni penpau ya kajing yang sobhai kam tam ki Bhoi news bala pediang yang kajing penbet kajing Khot kajing yang step ni pediang sobhar ong ni don ki nongkit kam nakaliang jong ka Sengkur Syngkli jong ka Eastern Bhoi kajing ni jong ka central body ki bala ya sendan lem bat ni ha ni step na benta ni kajing jar so free de kum ka kur Syngkli jong ka snong dihar Bhoi di penpau ya kajing ngosi ke bejur hak ni step na konta ka jingjah po ka kini gisngi kata habis potrik jong na Julai arhajar arhuwe hakaba bilami hak social media bat kumjuru kabalayat saudong jong kene ka briu new trap kaba lolong ka dikta ka bejur syana ka benta jong kum ka kur Syngkli hakaba wena ki barjelang ila on ubetre wakta syati ki than mairang ulakam bat penun kam bakla ya kejat Syngkli jongi ya ka baula tip ke keteng bapura jmu kum Arjun Gopal Tamang uneu bureu ha ji sisa usong usa apa kan kisnong dihar ke jongi ha ji sisa umde utrai snong ude bureu ususong susa atrai guntur engkat da kikini pa ke jongo Tadai ke berfungsi kalau bau new beliau, hadin bau lateral kat dengan company stasi Mairang. Kawai ni kisah bahalam, kata kasih student union, jom ke Mairang circle. Kalau yo ban bat yo new beliau,
bat hadin baula ai yang ni kejat ke kenja ke jungi kum kejat Syngkli te nakaliang jungi kum ka kur Syngkli dihar ni penpau ro ke jing songu pa ke jing ai kuble ke kerpang ya ka KSU Mairang Circle ka balayo ban bat kem yo nu brio ha ka bakum ki kur Syngkli jong song dihar ngin dan tip hinre deleng ba ka KSU Mairang Circle ka bangelayo jing tip halor ki kam bi an jo nu brio le te nakaliang jungi kum ka kur Syngkli jong song dihar hadin ke jing kene ke jing jang ngila Khot kirki ya ke jingalang jong ka kur Syngkli ya ke eksekutif komiti ke jong ka kata hakne ka khat sau tarik jong nu bulan Julai ha ke jingi keduk lang ke jong ya komiti ngila sim kat tu katne ki mat ban ya kren persya yo nu breu ka benengkong kalong ngila samon yu syakane ka komiti ke jong baude banwan mi akhmat jong ka komiti jong ka kur ke jong ban nakaliang jong nu breu lawan mi apo ka akhmat jong ka komiti jong ka kur Syngkli ke jong nilayo ban keli ban tokit persya yu ha ka bai dei bat kanika jingle jong ni ka kam ka polong bi ai bat nakaliang ke jong la phla kumbala yo bat bat ya thu ka nakaliang jong ka KSU Mairang Circle ka bola ulale ya kanika kam da ka bo kam ya dia ba ude ujai Syngkli te hadin ke jing kren ha kanika komiti ka kur Syngkli kala ya penbet ka tu kan ni benta kum ka jing pen erngeu bat kum ka bai mentran khmat na ka benta ka kur hi bra we ka kur Syngkli kala shem ni karai ban bu u da ka kuna persya ya ni jingle ka jong ka bau dei ban siu so ka kur Syngkli kum ka dak jong ka jing pen erngeu ya ka kur hi bra we ka ba ar nang ta kalong ba kum ka kur Syngkli kala ya kut ru ba unhap banwan mi ba banwan panma ha ka jingalang kur Syngkli ka bangin sakhat hapo ini sengi ba unhap banwan panma akhmat jong ka kur pelun ni para owe nak bentak ni ka kam ka baule susu nakaliang jong ka kur Syngkli ngilaya keren ru ba kane gede ka warning ka bakhadu lane ka jingmaham ka bakhadu persya yang nu gopal balana ni sekamat andang lap bau penun kam la nen le ikani ka kam ka bolong bean persya ya ka jat ka kenja khamtam ka jat ka kenja ka jongi la ne ka no ka jat ka kenja hapo ka bri ka jong neutrap kum ka kur Syngkli hi yin sim pa de ki we pat kilat ki ba kham teng persya ya nu breu kita kilong ki katu kat ne ki kendon la ki mat ki ba kum ka kur Syngkli ha ka jingilang pakat kam ka ngila sim persya yu bat ha ka ju ko por nakaliang jongi kum ka kur Syngkli ngila pha ro banwan ni kedu banwan mi bentak step ha ka ni ka jingi kedu bat phi kum ki media baun keren dala ka jong sentur syaka perthai bro ko we baun plai ka ek bu le ban pensisya bahaden bangil akem yu ban pensisya dala dehi baula le ya kene ka an ya kene ka kam persya ya ka longjat longkur jongi ko kur Syngkli bro we te kine ki long ki katu kat ni ki benta ki bakum ka kur Syngkli dihar ngila ya keren bat le ya ka kam ha ka bai dei bat kene ka kam ko bom gopal tamam ulale hapo di sengi ki belami sosial media te nakaliang jongi kum ka kur Syngkli sa sisin pan ni sngo ban kentu bar ong ban maham ro ju ko por ya gino ki breu ki bashim kabu ya ka jat ya ka kenja jongi kum ka kur Syngkli baladangi lap ya gino ki breu ki balle ya gani ka kam ka kur Syngkli kanam Syngkli kiti banyada ya la ka jong ka jat ka kenja ka jong ka kini kalong ka misek kini ka kubor seki wepat kamtam seki barjala ki basim ka bu ki buan ban syong ban sa ban trem kata apo kini ka beri jong nyutrap kini kalong ketu kene ki ba kum ka kur Syngkli ngi kwa ban ai lingba kini ka media kini ka por bat kum ka jing pensyai seki pekba
kamtam ya beri unyu trap halor kan ke kubor ke balami persya ya ke jing ajak Syngkli jong uneu Arjun gopal tamang ini ki parakur ki jongi haga jing yathu bat haga jing syukur ke jong u hakmat jong ka KSU Maram Circle ka uneu Arjun gopal tamang ulayathu ba kini baro kikam bolale kalong halor ka jing aibu jong kunum jong u ubu kerteng uba abi Syngkli hadin ke jing tokit ke babnya ke jing ikum ke Syngkli lalap at syam ba nagaliang jong nu kunum jong o msimdan kanu ke jing aibut ke beri ke bathap ke jong o ndrei kini baro kilong baulo syuthop bat syukur persya kalong jong kuno klem kanu ke jing aibut ke jong kunum jong o ndrei nagaliang nu gopal taman ulo syuthop da ke bau kuno klem nong rem halor ke jing aibut ke jong kunum jong o kum ke jing pensai nagaliang jongi kum ke Syngkli syabaro kum sekretari jong ka sengko isten ri Bhoi ngapan pau ka jing sngongo na kamenta ki parakur baro ki badan hagan ka unit hangne tihar hagat jing dei bat kan jingja ka belajar kan ka unit ka jongi kum ka kur Syngkli ka hawa perkhat kalong ke baca buron ya kejat ka kenja ka jongi ya ka bala sim da kino ki bala sim ka bu ka kerteng jong ka kur Syngkli tiana kaliang jongi kum ka sengko isten ri Bhoi hak jongi penbek ka bakar ki ringkat bat presiden advisor ke jongi ngirat bentah hagane ke caka hagane ke unit nak bentah ban ai ke jing penrem yau ne Arjun tamang thapa ubala kam yala dia ya ka kur bat ka jaj Syngkli ka jongi ngai ku bleiro na ka benta kane ka KSU Maram Circle deling ba jong i bangi sayo ro ya kane ka kubor ba ka kum ka kur Syngkli kala sya ban penan kam bakala hagati ke de bat ka jaj ka jongi ya ku blei sibon na ka benta kane ke seng KSU ki bala ai kan ke kubur ka bala penpau saga ne kari khasi ka be ka jongi ha ka phila bani i leng ba ki media ha ki de ki tayo ki bala denget ba kan ne ka long sha ka jing ka khu kham tam na ka banta jongi ki bala yamat ya kan ne ka je kendo ka jongi ya kan ne ka jingja ha ki ne ki khendat sngi nget ba ka je rap jong phi ka rap ru yang kum ka kur bang nang la pen be la don mano ibaya sim ka bu halor kan ka phang ka banga ngala penpau umus katri akan yang puat tiana kleng jungi kum ka kur Syngkli pelun parok kawe ki badan po ka setri jong sport lagi unit ngia ai ka jing tre lang bat phi ki unit bar lada don mano ki baya sim ka bu ki bala penen kam bakala ya ka jat ya ka kenja ka jongi halor kan ni jingja ha ka jing ka baki kendo ha ki ya serum senang hene ngin map ban ngin pharo ya ka jing pedran ka bejor ba kinum de sho ban melian ban penen kam ya ka ni ka kerteng jong ka kur la don ha kano ka khep ka baki kila ban kendo ka jing ha baki ya ki yang ha ka ne ka ri khasi ka ba ye ka jongi ina sa sen pa nagaliang jong ka sengkur ka jongi ikerman bakane ka long jing sedang ka jongi elekti ka jongi bagi ikerman bahkan om jasu banginim isu hak media hakikat khabar bakinang ja hakik sengi ke badangwan dagi sukhya ngapen pau hakerteng jong ka sengkur Syngkli jongi jong ka Bhoi district Berkawai ngakum presiden rekat bakiniki nongkit kam jongki unit befer bat khamtam jong kan sengkur jong ne kasnong dihar ke jungi nidam de kenya songkhya hadu kata hadin bangilayo ya kan khubor ba kiladon gi bapha nang tene po mairang lemba ka seng KSU Maram Circle tenong kon syap nyemla benklet ya ke jingle bah ke jungki na ko benta ke kur ke jungi
badai lembah jungki ke bangi layo ya kena jingtep baladon utau briu kuma phila ia kerteng wala pa kerteng ba ulale ya kena kam ke balong persya ya ke kur ke jai ke jungi te nongkon syap ni kum ka sengkur ribuhai berkawai rengkat bakini ki unit ba fair ni dap ke jing sau ngu sadu kata-kata ya ka Syngkli SU Mairang Circle te nagleng jungi kum ba sengkur hi berkawai ngisim da ke jing kit kya ngisim da kata ke jing sonsi manong da ke ngodia ha ju ko por ya ke jing le jung ne ubri ubamde na ke jai ke kenja ke jungi te de na kata dau ban ke leng jungi kum ba sengkur hi berkawai ni ai ke jing maham ko betang ya une ubri ba isu ban le nang ne sekmat ba tong ne hande kiwe ro ki bamde hi ki jaj khasi khara kimde ban le gane ba ha ju ko por ru ni ai ka khubor ya ka jaj ban reu hi bar ko wai hapori khasi jentia ba ngin long ki bahusia namar kane ka jinja ka seja na ka por si ka por kamde gane ka sin ko ban kom ni lai i hakilat pathai khubor ba ka ja na ka por si ka por te kane ka long ke basnosi ya ka jaj ban reu jungi bar ko wai te tong ngin long ki bahusia nang ne sakmat bat kane ka de ka khubor ko ba mangi kum ka sengkur Syngkli ngindon man ai sa ka jaj ban reu bar ko wai apori khasi jentia jungi te na keleng junga kum presiden junga sengkur Syngkli Ribuhai district ngapan pa yang sisin ya ke jingkit khiaru jong kane ka sengkur jungi hane po umdihar ba mas sinyo ya kane ka khubor ngala pha ki ya kane ka durhi ba hadin kata sisndon kilale ka badengkam te na keleng junga sengkur Ribuhai district berkawai rengkap ka eastern Ribuhai ni penparu ke semu ya ke sengkur Syngkli jungi hate po umdihar bakil ale ek badengkam masin yo kane khubor te nakane ka dau bangidon kane ke jingalang hangne ba ngimdon ne isu banong tombangi ai sisin ke jing maham ko beteng ya kino ki briu ki buwan po mekhalaya ke jungi ba sisin bakim de ki briu ba ke de ki jab ben khasi jungi kim de ben melen ya kane ka dak ba shim ya ka jat ke kenja jongi ki khasi tetang ki nga kertang bu Arjun pal tamam macam masa om dia ngayo kum kren bakla ya untuk te nagi kur nga pan mam bar yagi baro ki ba baro ki romba kur ki inong elam trong ki kur bat ki sang qua pan mam ki baro la pi ban itu kendit kerja penong pi ban apply pi ki kot Islam ka korbi ba jumud ya pi nga ki kot Islam ni pandon kam trong la jong rang ba tang ko ba ngayo kum kren bakla ya ta dau sa poi adu ne hakot kasla baro gade kertang ajai jonga hi tang ba tang banga literature tu bayo kum kren bakla sa tolong kemni andre ngapan mam yagi kurs Syngkli ya baro bat gi rongba kino penyaj baro bat gi sangro tang kata kana senam la asa anim dia bang sa am dia de ga ngasa nga song ngakha ni ba ni na do permensaมันชวดุนกองดุทันนะชนะกี่กไม่เกี่ยวน่าดูพอมันชาบอีละเอ้นี่แต่มาเรียนเทปีต้องว่าเราชนะป้าใจกิจกิจทุกทีถ้าเราลองมาสิมเลระอีละมาติดเรื่อง